Kinoi lambat ki seng bhalang boper ki la penram jur ya ka jingbam le AA ki MDC ka Jaintia Hills Autonomous District Council JHADC hakabe day ba ka jingja ka bala ja halapangam. Kani ka sur penram ka mi hakasngi ka baki nongrap ka lapangap ki la yo ya ka lat ban ot yo ka ba hadien ka jing yo jingbet na ki bor penyat district ka West Jaintia Hills District. Hagajing kran barupa Roy Kuparson ram u President rangba ka HYC ula ong baka day ka kamram jong ka JHADC banyada ya ki jaka puta hnrei hadu menta kam syam lale AA bat kumta ula penram jur ya ka kaseng kumba kala kular kini kisngi kiba nilawan kini ka jaka bon ong bangindon ban senran ik nong snong kumjur u ban yarap yaki nakabenta ban pendap ya kini ka kamram ko ki ban ot yu kuba menta kasngi ngilawan ringkat bat kidkhot jong kaseng kumba sispa tam banyalam hakani gajaka banya senran ikini ginong snong jong snong lapanga berkumjuru bandon bentalang hakaban ya ot ya uni kuba nakaliang jong kaseng ngilawan mene kasngi nadu performance step ban poi kini gajaka banyo i ba ngis penpau gajing sungkmen ban kong e ba hadin gajing jau umat gajing ut gajing nam jo kinong snong ya kaba kim simlala ban ot ya lau jong kubau baki kila tresitom mentari ki katu kan niteli banai ban yo ya kata hok bakin lej halaki jong ki jakarep hoj menta kasngi ngilai i ba kaladon gajing sedang jong kani gajing penbet hakaba kinong snong jong snong lah pangap kin yo ban pendep ya kata kamram ka jongki nakabenta ban ot yo ban re kumba kalong himentangi yo i ba kadang bun ka jaka kaba kinong snong kim pat yo alat ban rep yo kuba khamtam ya ki jaka ki ba aja gitu gijing ja kini gisngi ki beladam ya ngikmi lenti ba lengba kani gajing sedang jong benta kasngi lengba gajing simkhya jong ki bor jong ka district administration jong ki bor snong ki badon kani ka dong kathan bakin la ban penbet ya kani bat bakin nong kin yo ban pendap ya ka ban ot yo ba habaro ki jaka ki jongki ki ba maki ki long hok ki long try ka ba maki ki la de ban pendap ya ka kamram ko jongki ban thung yo ba bat kapor ka de ki bakin yo ban khet yo taw ku ba baki ki la de ban thung ti ngimdon e nakaliang jo ka seng ko mangi ong bangidon senda jongki nong jong ka snong la pangap ngidon hadu ni khlemat ba ka ba mentaban ngindang don ru nang ni syakmat I kumbang ila penpawi na kaliang jong kaseng hakini gisngi ki baladap ngi penpawi ya kajing penrem ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council batat hadu kani khlemat ka bamenta ngim sim layo i baka District Council kan penpaw kan keren lane kan batai kan pensyong nongrem ya kajing long try ka jongkai kini kijaka kumbangi ong baka District Council kadai kata kanong da kanong sumari kijaka ki puta kamtam e hapo kijaka ki baka District Council ka ped kumba chupen kan mau kani kajaka ni po la pangap kini kijaka ki hali ki pentor ka ba ki lum ki wa ki nong snong hang ni ki kam try ka jing long try ka jong ki dei lang ba ki kot ki sla ki baka District Council ka ai dei baka District Council ka pen scam ka jing long try ka jong ki dei kata ka bor ka pen scam ka jing long try ngim yo ipat bakan mi syakman ban pen paw ya kata ka bor lani ka ikhtiar ka baka ka don tinakaliang jo ka seng is ngo ban pen paw ban penrem jur ya ka District Council ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban kenturu ya ka baka kam kampat kut kani ka dei tang ka jing sedang jong ka jing ele jong kinong snong ka lapangap ban penne pensa e ka jing long try ka ni gijaka ki puta ki badon hang ni hapo lapangap are ki we gijaka kamtam e ki bahap ang dia po block 1 tingi kentu e ka District Council bakam de man up hadu uput ba kinong snong jong ka ni ka snong lani ki snong ki badon ka ni ka jing ka japut kindu la ka jong mensia lani kin place nam ban ya kun ban penne pensa ki jaka ki puta ki jongki ngim kwa ban yo i basakat nutuli ki men simbreu jongki pardo parasnam ki jongi ki badon hapo ka jing pet jing kmi jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council kin du e la ka jong jing em ngi kwa baki ki de men sim ki sin jam ban penti kena balada maki ki la da ban ai kita ki kot kisla ban pen kesan ya ka jing long tra jong ki breu jong ka ni ka snong la pangap ya kini ki penthor ki hali ya ki lum ki wa ki dei ro ban mi syakmat kumba mi ka Karbi Anglong Autonomous Council ban mi syakmat ban kamtrai ki jaka lane ban yale ban kamtrai jaka balai pat ka council ka jongi ki UCM ki em bat ka council he baro kawai kamla ban mi syakmat ban wan hajaka ban yarap ikini ginong snong jong ka snong la pangap bat ki we ki snong ban penne pensa lane ban penne e kata ka jinglong trai ya kini ki jaka ki puta tingi ngisngo ban dawa na ka council baka por kala dei bakam dei ban chus ngap man kadai ban mi syakmat baladaka maka kala ai ki kot kadai ban pentikna baki ta ki kot ke ba maka kala ai ban pen scam ki jinglong trai kini ki jaka kadai ban ne ban sa ki snam bar ki post nam ki ban sawan pi kumba kalong bentahi nakajingi keren nakajinglong jingman jong kapor jong kajingya jong kapor nakajinglong jingman jong kajing
persyang jong ki beriu jong ki bor nampo asam ban klun ikini ki jaka ka ba ima ka ba iting kalong ba menta kinang wan klun tang hadu hang ni haki bentor la ni ki hali lada ka district council lada ka bor sarkar kim shim mi ki sinjam ki batikna ka ba ma ba ku asam mula ban wan kam wat hadu ka snong la pangabru ngila dep du mensyai ki babun ki jaka lada ngipet jaka map jong ka meghalia nadu snem ka knai spa nyo puar hadu menta ngatrai don ka wi ka snem ru ka ba ka map kanom kala kakela balai namar baka don bun kajing kluni ki jaka ki jongi kamtam ki boda ki bangi ngi syong bot kasam te kaniru kandi ka we ne ki jaka ki balada ka sorkar lada ka district council kim shim khia ban penti kena ban penne pensa ka khendo ka siap ka jongi ngi tieng ban perkhat ba umdei tangi ki hali kum ba menta ki bentut ki penwit ban rap ki penwit ban ot ban trekam hakini ki hali hakini ki bentor kasngi kan poi baka asam lani ka karbi anglong autonomous council lani ki beriu ki basyong haput ki bedai ki wei pat ka jai bener ki lak banwan kamwat hadu ka snong lapang abru bat ngilak bandu wat ikani ka snong ngimtip lani kini ki jaka ti ngisngo ban pensngo ya kani syaki bor ki bedai pet ki bor jong ada council ba ya ka sorkar ka jongi ba kadai ban sim khia ban penti kena ba kini khno ka syap ka jongi kam dei ban suntut sya asam lani syaki wei pat ki beriu ki bakam try ki jaka puta ki jongi Nakaliang usamla Nangkrau Rani, Secretary ke FKGGP West Giant Hills District, ulaong bagadai ke kamram jongga GHEDC ban poi syakate ke jaka hendrei hadu menta kam syamla poi satya hakabau ulaong baki MDC habakimla ban le ka kamram jongki ka bha bakin hiar syuki no nadu bajia katu nadu to kamiet ngilayawan sini mare idon kata ka jingsulem na banta ki paradok prasnam jongi ki basyong basa sini te bon la adep pani pensain na boro nagi langut la ban keren te kai ka message ka banga ko abadong hang ni kalong ba ngakondem ya ka GHEDC ndrei jinsa ka di maka ka badi ban poi sini adai maka ka badi ka hok jong ka banon pet ndrei hadu kani ka potru na kaleng jong GHEDC umdon buan hang ni tanga so ka message ka clear nga ai sikitu ki MDC jong ka MDC ki member jong ka GHEDC ba kada kum gini ki benta ka hok jong ka kamla ban le ngaso badong ba kalau bahaya ki bakin herno na kasyuki tangga ta kami ses na kalyang ki weipat ki blawan ban ai jing kersan ya ki nongrap ki lakular ban don hasanda ki nongrap bat ban ai ke jing trelang ban i pat hak sorkar bakan penbet ya ki jing e hoi hadu mentahi na markat kum ka jing yai lenti ka jing tristom jong ka JEC ka bala don lang na do ki rangba asnong nang ta ki seng bahalang bat ki nong song sunong Ingilaya inti mengenai persengau ya kini saka sorkar bahkan yang tak sorkar jang kamtam naka district administration apa kajinglam jang i sar jipasa barangkat bari SP sar Jakpal Singh te ngilala ban solve learning ngilaya ya kini ke solution menta hi ke singi kamtam bagi te ki prolog jang i nang te na po karbi kila sedang basnuthu ya kini ke jing e na marka jing koridor hi jang khau kuba ke bagalong ke jing im jadi ngimiak yo kau kuba kamu ngilak baniap kalau long lepang balak iap te da ka jing ye keren kalau poin ka mi ka jing ye keren haba DC jong ka karbi yang long ila simkhia ye kam ila yo ban ye keren ba par menta ka singi ila pendep ro ya ka agreement kidan ki kandon ha ki kandon nginam ye tho ane namar kidan ki ban ngahap ye pe ngahap ye wat te ye ki ka ba menta sho ka don ka jing singan bala sal singi ro ngena katkum na ki nongyelam jong ka law and order le ne ki ba pe na do SP baru ADC baru DC hero kumjo jong ka West Giant kila ai ka asuran bakal long singai ki paiba te kata ka dei ka jingkar pa jong i padi ki paiba ki bawan yaram na do ki sang bahalang ani ki rang ba snong la no kini kuno kim dei ban wanra bar ka slokan la ne ban sim ki jing ya kanat namar na bon than ki paiba hang ta kan sawan ka jing sniu pra paiba namar ki bhai ro la ne ki karbi ro nang te kin si yalam he te kentu ka ne ka don ka jing kentu la ne ka don ka request na ka site jong ka JEC bag marok kay bawiyawan siya ni kinra lagi rasi kinra kay bala ban ya lumya lang yok baw kaw nakaliang sunga tinga ay bigay isuran ba ngiro ngin saya isa kamat nakaliang ka JEC binang la show pan scam ya kan ka jingsuk mon ra ni kumulong munswa ha kita gi spa snam gi bala jay ngi das ko ben sikade e ki kum ka JSU bangi wan sikade ban ki ay men sim mo namata ban yo od ni ko ba te hapo ngana bangi ko JSU ngi don hapo ka JEC te ka jing tres tom jong JEC ndo sha ban thungi nu ba tat hadu menta ka singi bangi layo ban khet yo nu so what happening gi jing jinjar ki ban len shop hakani gi ne su ko bay nang kong bangi ko ban ai kublai ya ka district administration West Giant Hill district kamtam gi sa GH pasa ibal tres tom la summit sidu chani cha lapangap
namar ngin liang gaseng juwan submit tension ni hadin pada don ka jingja ka basasi siki polo karbi hakji sha ngim kwa kan don kung kutu ka jingsha itu ka jingja ngisi sing ni paro ka condolence message siki karbi perlo karbi jongi te mentaga singili i bangil yo sedang ban ot yo nukuba ban kermen ban liang jong district administration both side west karbi anglong district bat ka west Giant Hill district bakin dangai tristom ban ni trailang khanang bangila ban yo ban khai yo nu so jang gi jinjar namar beleng ong ta so jang jinjar namar bro si snem kini nong karbi kili tristom ban thung kini kali lain bihut jang ki khon jang ki cuma dulu dang miok ban ot yo nu ba ka e ban jia ya ka jinggap tangan dari ka jinglen shop ka jinggap tangan ya kini ka snong bang kermen ba ngila ban yo ban pendep ya kini ndre dress ngin IT be sho government ikini ke bagi jing dimal le jing bu kendon jang liang karbi teniang jang JSU ngi pha tang tang message bangi ong ba kani message ngi pha sik pro karbi bakin ya sha lang bakin ya cooperate lang namar kala don ka join meeting both the district administration both the shong be NGO side ni wan hang ne ban ai jing kersian ya kine ki nong snong kibron ko snong lapangam nang bentapan wan ot ino ko ba ten re ke jinya lenti jongi la bun sin ngi la shong ngi meeting ba bun kilat kilenti ngi lawat kum no ban wan ra ke jusuk ban long ba ke jinya lam jongi ma ban wan ra ke jusuk ban yo ban ot suk yo ko ba re ha ke jinya lenti bun sin ki meeting ngi la ya shong re ha ki ne ki net ngi kalawan kata ke jusuk long ba jing tristom jongi ma rangkat lang ban ngi para sing palang hadu ba menta kas ngi la yo ban ot ban kine ki para do person jongi ki la yo ban ot yo ko ba te nak liang jongi ya ai kulairu ya ki body district nado SPSR i sarpasa DC bagi lai simkhia naga benta kumno banwan ra yang kene ga songsuk songsang hakane ga jaka knang begini ki parasinong jongi kinyo ban osuk ino kuba kene boro kada ki jing tristom jong ka kanhun ke badon hapo JSC bat kumju ka jing tristom jongi body district hadu pamenta kasngi kala urlong bat kumbangi terang kumtangi yo te ki baro ki ba syakmat in saya pej Henry mentahi ngidap da kajing kemen bat kajing kerku ka bakrau na ka benta kini ki perodok persnam jongi kilayo ban od yuno kuba habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya